General Secretary ke Meghalaya College Teacher Association ba Rani ulaong ba karay bala shim da UVC ban pentre kam ya ka NEP hapo kani ka samoy puli jung usnam arhajar arpulai hadu arpusaw kadai ka bayalam bakla ya ki college bar wat ya ka sorkar jelaru uba Rani ula penpau bah ka jing sngo shimet jung u da ka baong kanehu kadai ban pensange iswa shipor ya ka jing pentre kam ya ka NPP arhajar arpho menta usnam arhajar arpulai hadu arpusaw hendrai ban pentre kam hausnam arhajar arpusaw hadu arpusan Uba Rani ulaong ba ke Academic Council kat kum kanehu act kadai kador barba jo kanehu kaban raya baro ki kam ki bayadai bat ka puli puthi hakane ka skul ba hakaju ka por uba Rani ulaong ba ki principal na ka por ki ladan ka jingelang bat ki menteri ka tanat puli puthi bat lapan pau badang don jing ba empat la ban penkre ya ke NEP arhajar arpau mentau senam ulaong kinong hikai bat ki principal ki la kerpat ka sorkar ban pensange shwa ya kani Henry hadin balawan ka notification haka khat artari unaitung bon ki college kila shusha penbor bat kila shu menjur klam sngo thoshai ula penpau ka jinglengo ba menteri puli puthi ka sorkar jela ulaong ngimdon bor AA bat kani ka jing pentri kam ya ka NEP arhajar arpau General Secretary ke MCTA ke Nikopor ngasngo ko muri pa iba hagajing yu ijong asimet ngasngo ba kan bha ya university ba kan pensange iswa sipor ya gajing pentrikam ya ka kata kamut nai pentrikam na kan ka academic session talong kabala le no akas nam ka babut le sin senang address ke ni issues pentelun ya kan ka kam nadu kata ka kherdop ka penengkong ka banyak ter nginya penkrea igijing ya ke bala banwan nginya trelang te le singin sayo igijing job ke kata gede ka bangasu ajumur ku individual member. Kesangi iba nakaleng jongka iswasi berkani husu mene kla like kendubyo VC deh. Dan nakaleng jong VC kular ban khot ya kini ki stakeholder ba ki principal ba di ka state government lani ki sing balang ban kun thop lang ha kata ka meeting man ya kren halor kene ka NEP. Dan nakaleng jong pi kinong hikai nagane ka MTCA deh. MCTA. Pin wan yashim bentana ha kene ka meeting lada Kot UVC. Lada kladon ke bokum kata ke invitation nagaliang Joga University pi ngidon hangne ngidon hangne katne ngiatre ngikhi ngiksa nagabenta jungno nagabenta kabha kamiat jong kapuli puthi apo jong kajala namar mundai te mengisuika yo tulop lakut enjoy ka kamdai kumta ngidon ke jingtit khali tingi kwa e ka babhatam ka banja e ki khoni ki ti ya gari ke japendri bha kajala ke jungi di nagaliang jungi lara kadon ke bokum kata te definitely kumu general secretary ngan sapli se kata ka meeting bat ngin sa shim ya ke decision ya ke bangi de le ting ni pa sakmat e ka bokum kata ni pa sakmat te ka banga suka ban penkrma hong ne kalong kani bana kalian tu ki principal sru namangi jiyo dan lang marki ya gitu ki por ki belade hadu ubnai jun ngane thu ep ki don ki series of representations ki meetings baru education minister baru chief minister baru kiwai lapan pau na kawai ka por ba dang don jing empala ban kre e kene ki NEP ban pentri kam mukmak agane kesnem tena kalian jun ki ru kila dawa kila kerpa sa sarkar ban pensange shwa ya kene ha kene ka samoy puli jo kesnem arja rapla kusang Henry hadin pakalawan pakane ka July 12 notification te kini ki babun ki colleges ru ralong gumba sufu seki pindah puli kane ka notification te ralong gumba supen bore ki babun ki papri kendat na i gumba ki asu apa ungu la ko ungu karena tiga kai ibu jenge tiga wei ke bangasu pela pakalong bana kalian juga government ngai i ke statement jom education minister uang igini kiktian ba uang ngim don bor haga bedai berkane ka NEP dan ke jing pentrai kami ka ladang aku dia uang igini kiktian ni kalawan khamtam adin ba ke university kalawan ra ya katul ka notification ka ba ngala menteri hangi ka ba khat artarik jum Julai arajar apulai ka balawan sendet kene ka notification sha ki colleges barakoi baki de ban pentrai kamno ya kane ka NEP Nado kane ka samoy puli meta academic session arajar apulai arpusaw. Barha kane ka notification kala tho syai ba ya kane ka notification ya kane ka rai la shim kat kum ka jingalang jong ka academic council meeting ka basis pa sipeu. Kiong bala in pursuance of the decision taken at the 110 academic council meeting. Te kata ka academic council meeting kala long ka artarik June Te ki dekhot jong ka MCTA saungut kidon hanta ndai ki dekhot jong ka MCTA handai ni shu channelize na kalian jong ka MCTA ha jing sisa ki dei ki representatives jong kino hikai barok ko wegesti
kini dan hang taken namar kene ka academic council kat kum kene hu ak kede mentip kade ka principal body lani kade ka dor barba jong kene hu ka banyara ya baro ka ki policy matters jadi khot jong iri kita nak kata ka meeting te kat kum kene ka notification la tho shai bala dap sim ya garai ban pentrikam ban penjari ya kene ka policy ha kata ka jingalang ka basungsi kalong bakabakum kata kam sim don ha ka jingikran bat ndala ai ki minute sengi ya pule ndu pasdang ndu ka kodu si kentien ka bakum kata kam sim dan terima kata kerau kani kaladai ka jingalam bakla jong ka school ba ya baru ka ki colleges ba nang scam kene ke jingalam bakla kala ada iru wat ka sokar jela te ka jing sisa ngaladap ai ka press release ladap ai bat khasi bat phareng dengan scam ki babuan ki balayok ban pule ki tip dan dena ka benta ka jing sai jugi pai ba te nang juba begini ki jing keli ki ba pilabo te ka benengkong e ka poin ka banga de kwa benora hane kalong kai kani non cooperation movement lani ka jingbam ya trelang jongi bat ka school ba nehu ka jingbam ya trelang jongi hangne kalong halor ki artali ki mans kaman ka beningkong kalong ba nginum sim ya kini ki first semester classes ki bahap apo jong ka FYUP lani ka 4 year undergraduate program ti yakini ki classes ki badai hapo jong ka NEP ngin boycott do yakini nginum ya trelang. Number 1. Kabar kalong ba nginum simru ya kino ki kam nani ki assignments ki biadai bar kajing pentri kam ya ka NEP lain no anagani kajing hikai ka jongi. Namar kidan se ki kam no kajing hikai ki laban pha ikini ki confidential duties, paper settings kini kita ki bukum kita ki laban don. Te ki bukum kita ru ila ai daga jing pentip pai ba sikit khot ki jongi ba kim dei bani sim benta bat kani ka kam ban pha daga school ba ne huyangi. Tegani kadi ke jingbam trelang ka jongi bagane ke jingbam trelang jongi kan sedang nado mentakas ni kumbangal ong ipi kal dap sedang nado mene haka sitarik jong unailar arajar akula kata ka beningkong kabar pila ban kli kene ke por balai bangim ya trelang balai bangim ya trelang lane balai bakawan kane kanon cooperation kani ke jingbam trelang ka wan namar ba lasdang da ka school bahi kanon cooperation kala sedang nak school ba lemba jong UBC ka ke jingba metrelang ka UBC ule lakhmi renti ba ka jing pentrai kam ya ka NEP kumbala tho ka section 27 jong ka ba kidon ki various stakeholders ki authorities ki nuki ba long concern ki bodies ki balong concern ban implement ya kini kita kide banya wanlang banya trelang banya penia sakmat ya kini ka kam tende ka basmusi kalong ba kanehu kam sim layan ya kita kesinjam baro kila bangnya ko sistem lar ki kwa banya de kini kata kejingkran kadai kejingkran kapam semutanat nak yang jongi kum ke MCTA dan nak yang jong Asia Metro tapi pentrekam pihak pentrekam baik baru kau baik state pimla benong baik sidang siliang ne pentrekam sidang siliang ne pentrekam kumno pila badan artli ki ordinance artli ki rule ha kajo kayin kawai de old system kawai de new system kini gila ya sakmat kini gidang don hadian kabakum kata kaja sistem kan warak tang kejing kelumar sudah kan jayu kita ki badan aku old system kan jayu gini badan aku new system amin ka university kamla bandron artli ki parallel system hagajuk kesatri kabamla ibalong kata kar komkran naso kolong kajing kran ka baklam da pensiong ni ha ni kidur ki college ru ke bala pediang ya kene ke NEP ke ek bapidan panong halor kene ya kajing pediang ba kajing bam pediang jong ki colleges ngim don ni e banong ya kata ki suthu khamha maki ne maki gidei ki heads of the institutions ti kabangi ngi kred in general kolong ya kalenti kumno ban pentrikam ngidei ki stakeholders sangne ngidon ha meeting ngidei ki dong hikai ngitip ki ins and outs of the policy ngiyui ki implications ki ba abakmat tingi sngo bala lara kajing sedang kolong kapamdai te kamut kajing ya lenti kala menong ka ba kai jadi kajing sedang kala bakla kaya ti kala ti kena bakan makna ti nama kata kata ngim kwa gen bangin ya hablan kata kaju kesrip tekat badang biang kapor ngi kerpa tolong kabala ngomong ipi mene nginya penbet mahasiswa kene ka kam nginya pensange swasi por tele singin saya sedang dapat aga new academic session ngi katakan dia oke te kene kajing sange jong pi ban sim class ki khana de long kan continue be hadu wala penbe ya kene nak karkum ka meeting bangile esong ngilaya perkhat ya kene tingi ong be bakane kajing pametri lang jongi kanong with effect na dokumenta kasngi ten rengi hlembu po te hadula no ngim tip tele se ka donno ka jingi kran yo ka donno ka jipun be te until further notice ngilong te kan kumtai kan
Tegane ke jingkran jong minister ngasno kolong ke jingkran ka bamdon jingkit kli. Kumno ke state government kala manang kumta pindah pek ya ke polisi pindah pek ya kini ki guidelines kumno ban implement ya kini ke polisi kani ke polisi kala tho syai baka state government kade ke way na ki key stakeholders na ki authorities ban penya sa prang ya kini ke kam la tho syai ha ka section ka basan jo kini ka polisi ba kani ke education ka ha ka concurrent list Namar kata kadau ka implementation jong karu ka de ben long leng baka jingetre lang ka joint monitoring ka careful planning hapdeng jong ka state government baka central government te ba nong baka state government kam don bor ka don limited authority in order kata ka de jingkran bang ki khali ke kam nong ka baso tana paling sutu jna jadi mata dau nga sutuna banyo ka bukum kata ko bor lema jong pi tingam pa yo i ka notification na ne ka invitation na bilang jong bisi tilo ra ka don ko bukum kata ka jingkran tengi open ya kata ngin siapa ke bangila bale nak banta ke jimha jung kena apure jungi dengan supun sya susu epi ko bakalong menta ki admission seki colleges per kala dep ka admission seki ni ki colleges per kala dep ba ki kena first year menta kiladon hagarul kamut nadu BSc BCom BA kini per kiladon ba kini per ki berung kum bakalong menta ka system of admission kaya hagarul syllabus hagarul system ono nama boleh ingin pat yo kubur te ban pentri kam ya kenika yu ya ke NEP pat yo kadang wan lu Julai te admission ada timenta ki kena ikla rung ha gane timenta in the middle of the way ngini thu pat ya ki ba MP menta dim de issue aka old system la de ha ke new education policy ka ba um de issue la islam gare saus nam pin puli te kan kata kum nu ki i te kum kita ki issues ki bangi ni ha ban pakhat ke nyimla ban shu take everybody for granted kam ya ha pe tingi dia bendon da ka notification ka basai da ka lenti ke babet ki ta ka bodon kam